Ïaroh ïa U Trai. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Mynta ka sngi nga kwah ban hikai ïa phi shaphang kawei pat ka jingpaw jong ka Maria Theisotti ha ka ri Rwanda bad ha kawei ka jaka kaba kyrteng Kibeho. Naduh u snem 1981 ter ter, ka Maria Theisotti ka la wan paw sha hynriew ngut ki khun samla kiba pule ha kawei ka college. Bad ngi tip ka Rwanda ka don ha ka thaiñ Africa. Bad ha ka Rwanda ka don ar jait briew, ngi lah ban ong ar tylli ki jait bynriew, Tutsi bad Hutu. Kine ki long ar tylli ki jait bynriew kiba im. Ka jingthmu jong ka jingpaw jong ka Maria Theisotti ka long ban maham ïa ki briew ba yn sa mih ïa ka jingïaumsnam lada kim duwai shitrhem. La jan long bun ngut ki long ki Khristan, hynrei hapdeng kine ki Khristan ki la mih ïa ka jingïapait, hapdeng kine ar tylli ki jait bynriew la mih ïa ka jingïapait bad kumba phra lak ngut ki briew ki la shah ïap namar kane ka jingïaumsnam hapdeng jong ki. Bad ka Maria Theisotti ka la wan paw ha ki hynriew ngut ki khun samla, khamtam lai ngut kaba ka Balang ruh ka pynskhem, ki long Alphonsine, Nathalie bad Marie Claire. Ki long ki lai ngut ki la ïoh ïohsngew ïa ka khubor jong ka Maria Theisotti na kawei pat ka por sha kawei pat shaphang ka jingkordor ban duwai khnang ba kane ka jingïaumsnam kan ym jia ha ka ri jong ki. Hynrei ki briew khlem sngap ïa ki. Bad ki briew ki kheiñ sting ïa ka jingmaham kaba la wan lyngba ka Maria Theisotti. Bad ngi tip hadien katto katne snem ka jingmaham jong ka Maria Theisotti ka la urlong ha ka jingim jong ka Rwanda. Ngi ha ka phareng ngi ong Rwandan genocide. Ïa ka jingpynïap briew khlem isynei. Ki marjan marpa ki la rah ïa ka waitlam para ma ki bad ki la pynïap iwei ïa iwei pat. Kiba im ha ka jingim ki la kylla long nongshun bad ka la don ka snam suda ha ka ri Rwanda. Ka Maria Theisotti ka la wan ban maham bad ong, yn sa don ka jingïaumsnam, yn sa don ka jingïapait, yn sa don ka jingïakajia, to duwai shitrhem. Hynrei kim pat kohnguh. Bad ha u snem 1991, 28 tarik, ka Maria Theisotti ka la wan paw bad pynithuh ïa lade ba nga long ka kmie jong ka ktien U Blei, ba nga long ka kmie jong U Khrist. Bad ha ka Rwandan, ha ka ktien Rwanda ka ong, Nyina wa Jambo. Bad kumjuh ter ter ha u snem 1982, 19 tarik August, ka Maria Theisotti ka la pyni ïa kawei ka khun samla shaphang kawei ka jingïohi paw, bad hangta ka la ïohi ïa ka jingïaumsnam, ka la ïohi ïa ki metiap jong ki briew ki la bret ha ki surok ha ki lyngkha. Bad ka la ïohi ruh ïa ka jingkulmar bad ka jingdum kaba thap ïa ka ri Rwanda. Hynrei haba kine ki khun samla ki la ong, peit, ka Maria Theisotti ka ïathuh ïa ngi kumne, ngi dei ban duwai rosary, ngi dei ban duwai shitrhem, ngi dei ban ïada ïa ka ri, ym don mano mano ba sngap ïa ki, ki syrki beiñ ïa ki. Bad ha u snem 1994, ka la mih ïa ka Rwandan genocide, ïa ka jingpynïap ki briew hapdeng ki ki jaitbynriew Tutsi bad Hutu. Bad bun ki briew ki la kyllon ïa. Ko hynmen ko para, bun sien na kylleng kylleng ka jaka ngi ïohsngew ïa ka jingmaham lyngba ka kmie bneng. Bad ngi tip ruh bun ki khubor ka Maria Theisotti ka la paw ha bun ki jaka, ka dang jia, ka dang urlong. Bad ha kine ki por ruh ngi dang ïoh bun jait ki jingmaham na ka Maria Theisotti, bad ka ong barabor, to long ba kloi ban duwai, to long ba kloi ban shah shitom na ka bynta ka jingkylla kaba mut jong ka pyrthei. Hynrei bun ki briew ki ong kumno, o, ym don nongrim ei ei ïa kum kine ki jingpaw jong ka Maria Theisotti. Bun ki briew ki artatien, bun ki briew ki shu leh sting ïa ka jingpaw jong ka Maria Theisotti. Ko hynmen ko para, nga kwah ban kynduh, nga kwah ban kyrpad ïa phi, to long ba kloi ban shim khia, ba long ba kloi ban ngeit ïa ka jingpaw jong ka Maria Theisotti. Ba ngin dup lah ban kylla kaba mut, ngin dup lah ban kham jan bad U Trai, ngin dup lah ban phai sha U Trai, khnang ba ngin dup lait na bun ki jingeh kaba ap ïa ngi, ba bun ki jingshitom kaba ap ïa ngi, namar ngim don ka jingïeit ïa U Blei. To long ba kloi ban ïeit ïa U Jisu, to long ba kloi ban im shitrhem na ka bynta U Khrist, da kaba ring jingmut na bun ki jingpaw jong ka Maria Theisotti. Ai ka jingpaw jong ka Maria Theisotti, ka Maria Theisotti jong ka Kibeho, ïarap ïa ngi ruh ban kyndit bynriew ha ka jingim jong ngi. Haba ngi ïohi sawdong jong ngi bun ki jingeh, ngim dei ban long ki briew ki shu leh sting ne shu kylla matlah. To long ba sngewthuh ïa ka jingshai jong ka jingpaw jong ka Maria Theisotti ha ka jingim jong ngi, ban im ïa ka jingim Khristan kiba janai kiba khuid. Ave Maria. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen.